Ngakwa banlong sipai kum ipa bat ngan kthong ye ke Pakistan haban da biang ong ka khun jong sipai balayap martel hajamu bat Kashmir usipai suin jong ke India usuren ramoka ulaklat no aksngi baladem hadin kecing syak siat bom ka bajur bahana Pakistan haka banta jong ka RS pura jong ka jamu bat Kashmir ka khun jong u ka vartika muka kala ai kecing ai burom ka basngo tenat haka sngi ublay da ka penpau ye kecing sngo sarong bat kecing kot jing mut jong ka panbot ye kidin jat jong u habakran hakilat pathai kubor ka vartika kalaong ngasngo sarong ukpa jonga uday upri ubabha sibon ngasngo sarong ba ula syak penyap kat ba udang penyap ikinong syun bat yada ya kajait penriu kajing ekran ke bakat doe ka baka vartika kaladon badukpa jongka kalong tangkat to kane kenta shwa kate kajing ja nilai ekran bat u hakapor khandai baje men bat ong ba ki drone ki yat kai ndai kem hiartma kalapen kan mau da ka ba syak pen khi da kajing sunsi bat kajing ijri ka vartika kalapan pau ya kajing kwa ka bajur banya so bat ka kanhun sipai bat ban siu keliang ya kajing kenya jong kupa jongka ka Pakistan dei ban pendep lut om dei ban don watang kajing kedau ya ka Pakistan ngakwa banong sipai kum ipa jonga bat ban siu keliang ya kajing yap jong u ngan pendep ka wei hadin ka wei kalapan bana ya ka met yap jong serjen suren ramuka lawan rabiang hakasnong trai jong u ajhun junu Rajasthan hakabala tep yu da kaburom bapura jong kejala ya kecing IT jong u lakan mau hakaleng kari kum kadak jong kecing slur bat kecing IT lot na kabenta kajat penriu kane kecing siat bom kala syem ya kecing em jong moka kala jiatang kanto kane kenta hadin bakan dia bat ke Pakistan kila poi se kecing sngu jing mut ban sange ASEAN hakasngi sajan hadin kecing bethe jong kisipai India ya operation sindor kabla thmui kicekale no Kashmir balabat da ka Pakistan bat ki benta jong kejala punjam ya kane kecing te kular ban sange thma kabade ban trekam nadu ka porsan baje janmen jong ka singi sajan la penthikna the foreign secretary Vikram Misri Rei ka Pakistan kalapan khaino ya kate kecing sngo tho jing mut tang hadin katto kane por da ka bastang ban siat bom hasilen ter line of control ban penong ya ki kam na ki drone sesilang upor usam nadu ka por shphoje ki por penyaj kalapan thikna ba ka jinglong jingman kaladon hapo ka jing penyaj nadu ka step jong ka singiu blai bat ba om syam ladon kano ka jingja ka basngusi ki sipai India kidang yai beteng ban long ki ba husiar bha barla hukumi ki ban cupap ting ya kino ki jing pen khen an ki barang ya sakman kajak penriu ka snusi ya ka jing duno ya serjan surendra muka uba ka jing slur jong u hakmat ki jing ma kadang long kum ka jing ai mensim ka jing slur bat ka jing kot jing mot jong ka khun jung u kalakta ya ki million ngut ka bala perskam ya ka mensim jong ka jing la jong ka banyela persya ka babatai ki sipaya dari jong ke India